ka nagi yukirish bakui tong duai na kabinda da biang shisha nong gendri baniale ekeksa Laispa sop. Inasngango yaw Jisu nagabinda uniu banai tumai banai jemang hakaba ki Kristan baros sotela ka parte ki kamshirhem benduai rosary omde ki stam benduai hendra ki kamshirhem benduai rosary lam bat ki pait ringe nginangaiti ya uniu banai shaka jinga side lem karpang janga maria teisoti pat kumjuru Shi tarik jong uniu banai ulongru u Josebak kasngi burom jong u Josebak u dunong tre. Nginangai ti ya baro ki kamge jam jongi ke jing dumbu jongi lembaga jinga sai lem jong u Josebak hui. Ngiduairu nagabinda baro kari India kadba kayai beteng ya ke jing jit ya ke nomikmat ay ka mornu trai kan urlong. Ngiduai nagabinda ki bapang ki beshitam ki batia ki hospital ki batia haying Kibalingamin siem ay kabor Jisu naman hiar halujong gibaro lembaga jinga silem jong Joseph bakuin. Ha kerteng upa baru kon baru men siem bakuit. Amen. Kajinga e jong utrai jong yu Jesu Christ pat kajinga jong ublay lembat kajinga sulak jong men siem bakuin kindon rengka betpi baram. Ko himen ko parato ngin sangesh por men kuslai halakadonur kamen siem. Jongi negabinda barro ki jing ke instinct ya ki kam ki jam kabangi de ben pinde lese ngimpat kit kli ya la ki kameram jongi kumupa ka kemi ki kon bad ki nong kit kam jonga balang ki nong tre jonga balang bad ki kameram shimet ben im ya ka jingim ka bakoi bad bun sin ni ke instinct ya ka jingim jongi ki ke instinct ya ka jing tre jongi lese ngi le bein ki brio don bun sin ni kran bein ki brio bad ni ken po igi brio haga jingem jongi daga tin ka tele jongi daga jing snow jongi daga jing long jongi tongina manra ya baro kita ke jing tolat jongi hau Jisu pau namap ingi unang side kud yangi Jisu be it ngilang ginam pap map yangi side kud yangi bangilang ki bakam shirhem haki kam gi jam jongi haki kam ram jongi nga plang how blay badan bor barop bad happy ko himen ko para bangre pop shibun e da ki jimpar kat bada ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala jonga da ka jingle pala jonga da ka jingle palat bakrau e jonga Namar kata ngakarpat ya kamaria bakoi kabayaisa kati soti ya ki angel bakiri koi badia pi ko himmen ko para benduai nagabinda jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro nis ne yangi badandala ma pigi pop jongi nilam yangi shaga jingi mbam jekut amen Kendra play isne yangi Traiken ko play isne yangi Kristo ma ko Kristo ra ko nong penim jongi penim yangi Try
Traiken rat ko ble isneyangi. Traiken rat ko ble isneyangi. Kristo ma ko Kristo ra ko nong penim jangi penim yangi. To ngin niya duwai. Ibu ya kejing temu jangi bara lembaga jing asylum jango Joseph bakudo nong tre. Kum juru lembaga jing asylum jango Maria teisoti. How ni ubanai ngidon bun kejing jia kam da mega Pentecost. Naga pinta kejing pen kre jango Pentecost. Pangin dap daga boru mensi ambakuit. Iduai naga pinta keri jangi. Iduai naga pinta ki kinabaro. Kiba ap ikirusal ba per ke jongki. Iduai na gabinda kiba pangi ba shita. Iduai na gabinda ba or ki bru kiba tre haki kam ba per bakin snow komen haki kam ba kile. Iduai ru na gabinda ki bru kiba mdon ki kam gi jam ba ujisu in penyo haki kam gi jam haga jingim jongki. Koblei konong tao jongki kie baro. May ubalabu nagabinda ubendriu yaka ain ka jonga tre kakta tos ngusene banai ba lembadu Joseph bakuit kum kanuksa badu nongda ngilla ban pendep hok yaki kam kiba mebu bangin le bar bangin yo lum yaki bainong ba mekular da utrai jongi uji sukrisu kun jome uba imbal sensha renka badme hage jingelong kave jongamen siem bakuit ublay junom la junom. Amen. Kacing pule nagi kitab Genesis kalau nong gaba lingkong kat khot arpon riu kalau nong gaba ar kat khot iwei hadu lai to pendap yaka khendau pat to pendam yaka ublei ulaong tongin ya thau ya ubreu hakadur jongi hakacing ya seryem yangi pat ai kinlong kenrat halor ki dok kha kaduriau pat halor ki sim kasuin halor ki chenri pat halor ka khendau baro pat halor ki kenja bapar baro ki bapar halor ka khendau kumta ublei ula thau ya ubreu hakadur jong uhi hakadur ublei ken ula thau ya u shenrang bat kentei ula thau ya ki bat ublei ula kerku ya ki bat ublei ula ong haki to nang kha bat nang roi to pendap ya ka khendau pat to pendam ya ka pat tolong kenrat halor ki dok kha kaduriau bat halor ki sim ka suin bat halor ki kenja ba em ba khep halor ka khendau bat ublei ula ong hakmi nga ai happy ya o kenja ding baro uba penmi sembai kat badon hasla khendau baro ka we bat ya o kenja ding baro uba don sembai ha uso jong u phin sapenlong jen bam yaki hakim rat baro haka khendau haki sim baro ki ba haka suin haki kenja ba par baro halor ka khendau bat haki badon ching im baro lin ngala ai u kenja ding jerngam baro bandong jenbam te kalalong kumta te ublei ulayo i yak ek baro ba ulathau bat da shisha baro kalong kababha shibun e kumta lawan ka premier bat labut ka step kasngi bahnriu kumta la pendap na dong shadong ya ki beneng bat ka khendau bat ya ki jaj jenthau baro te hakasngi ka bahnyo ublei ula pendap ya la ka kam bat ba ula le bat ula shong thai hakasngi ka bahnriu na ka kam baro ka ba ula le kumta ublei ula kurkhu ya kasngi ka bahnriu bat ula pen kentang ya ka namar ba hakata kasngi ublei ula shong thai na ka kam jong ubaro ka ba ula le ha ka jenthau ka ktin jong utrai Isamo yao nei. Anong bali nyau spa nyau punri. Nyau spa nyau punri. Menuai kita kat away arlai sau bat kata pesan anduk kat nyau.
Utrai undon rengkat bat pim. Kajimpuli naga gospel bakuit kat kumu Matthews. Habau Jesu la leish agashnong la jong ulahikai yaki hagasina kog jongki. Hadu bakilas ngolingo bat kila ya ong nangno uneuburiu la yo kat kanega jingstad bat ka bor manle kat kinigi kamba. Hato ni umde ukun jongu misteri ding. Hato ka kami jongu kamde ka bakarteng ka Maria. But hato ki bashipara badu kimde u Jacob, u Joseph, u Simon, badu Judas. Hato ki para kinde jongu barro kim shong kim sa lang batni. Tinangnu uni ubriu ulayo yaka ne barro. Bat kumda kila snowtoad yawu. Henry Jesu la ong haki onongya tulupa uyo burom keleng saudong. Lai tang hashnong lajong bat ha ki ying kasem jonguhi. Bat shimle bon gi kamba hangda namar ka jimbam ngeit jongki. Ka gospel jong utrai. Ko himen ko para bayit how try Jesus Christ. Mindagasngi kabalang karake yagasngi burom jongo Josa bakuit unong tre. Kumjuru yaka parte baroka we karake yagasngi burom jongi nong tre. But kabangi rake yagasngi burom jongi nong tre. Ngidon kam ba new car yaki bri baro kibatre ha buon jait ki kam. Man la ki kam kilong ki badon buro. Man la ki kam ki wan na uble. Nakataka daw habangi puson naka jimpule naka kitab Genesis mano ba training kong bade uble. Na marba uble ula training kong ngidon ka perte ngidon ki bam gedi
ngidon ko but ngidon gibryu ngidon gimrat ngidon nadong shadong but ublay ula tao ya kie baro but habangi persyam ban sautu ya ka jingmut jong man lagi jingtre ngide ban kelishwa ya ublay kumno pila training kom kumno pila pinwandur ya ka parte kumno pila pinwandur ya ki bryu kumno pila pinwandur ya ka jingdon kam jongi nadong shadong kadai lemba ka ne ka jing sautu ngilala ban ken koridor ya ki man lagi jingtre ha ka jingim jongi de lemba ka ne ngila ban sautu ya ka jing koridor jongka jingim jongi ha ka ne ka parte man pa iway ngilong ki ba koridor ngimde ban peit po yano namarwa kitre ye ki kam lese ki ba kram ya de dur bat ka jing sautu jongi ne kram ya de dur bat ka kardan jongi tendengi don ki jinglong ngi bishari ki bryu kat kung ka jing tre jongi lesengi bushiliang ya ki nongbala lesengi bushiliang ki bryu ki ba sait penkana ne kenu ki kam ki ba ngim pidiang shu ha ka jingim lesengi don ki jinglong hangi ban pinyade bat ki bryu ki ba bat ya ki kardan ki ba kam he bat ngi kwa banlong ki parlog jongi kane kalong ke jinglong ubryo bonsin ngi barabor ngi keli pitre ayu lese ngi keli bonsin ngi keli piyo tulap katno lese ngi keli ke bryo pisa hangno lese ngi bishari ke bryo katkum ke jinglong jongi ying bakisa lada ngi yi ke bryo ki ba im ha ke ying ka ba kambha lese ngi don kata ke jingkwa ban ya jan batki lese ngi ken poy ki bryo ki im ha ke ying trap lese ngi ru ngi pidiangi ki bryu lese ki wan da ki jain ki ba tip top ki ba pong ya ki jain barem dor lese ngi don ka jinglong ru banyu ken po ki bryu lese kim biang ki jain ki nep te don bun ki ba ro ngi pendon kam ha ke jingim jongi ban thau ki bryu ban pinyade bat ki bryu henry ki jingpule minda kas ngi ka kot ka weringi vai pa ivai ban new core iway pat omde katkum ga jingtre jongi henre katkum ga jinglong buryu jongi uble ulatre kabamut omdon kino ki kam ki bapo hapo jongi bantre namar uble hi ulalong uba pinbiang hapo jongi ya kaneka sap bantre but day nagataga daw habangi reke yagas ngi burom jongo Joseph unong tre ngidon kamro ban puson u Jisu ula sa rengkat bado Joseph ubala tre mestri ding lese hadin ke jingyap jongo Joseph ru u Jisu layai bateng ban tre ban sa yaka kemi jongo shua baun stang yaka public ministry jongo ban yaka kam yala kabamut ulari sumar yaka kemila jong daka batre kum ukun samla bad shimla ken po yalade ne shimla snow po yalade namarba upa tingkun jongu ulong mestri ding henreng yusnguna ka gospel minda kasngi don ki buryu ki bam tre ban pediang ya Jisu namar ulong ukun mestri ding shumudur lada Jisu wan kumukun jong ki remba lindo ne kinu ki bryu ki ba shong ha ki kardan hai kinjin dala pediang ya uba ki ong o uni ude ukun jong uta ubryu uba hai kardan henry uble ula jid ya u Joseph u baduk u mestri ding ban sumar ya u Jisu te u Jisu uble shimla kemelandi baki bryu ki ken po ya u Jisu u Jisu ai uble wai lading iwai pa iwai ban pediang ya u Jisu omde namarba ude u mestri ding henry namarba ulang utrai jong malle ke jingtrai jongi ngide ban pediang ya u Jisu haga jingem jongi omde dakabatau ya ki inga sem jongi jongu
Omde dakaba bishar yak iki kimiki pajongu. Henry ngideben pediang ya ujisu namar ulong utrai jong mallege jingtre. Lada ublay uppa utre ujisuru utre. Baro arngut kilong nongtre. Ladang ilong ki kon jong ublay. Ladang ilong ki kon jong ujisu ngiru ngilong nongtre. Hadbad malleki kam ki bangile kilong ki ba kordor haka jingim chongi. Shumudur ya ke jinglong lada omdon ki buryu bantre ya kita ki kam ne ya kita ki jingtre kabang is ngopo ne ki kenpo ke jingim jongi kanom ya rundi hagane ka parte Shumudur ya ke jinglong jonga parte haba ki buryu kim tre bantre kano ka kam kabangi ken omdon buromshu te kabamud ka parte kanyat kinrum kinram Lada omdon ki beriu ki kaloi ben tre malle ki kam. Lada baru ki beriu ki wat ya ki jing tre badon buram hakane ke perte. Baru ki ba shong haki office. Baru ki ba jid ban shong haki ki kam ki badon kerdan. Te kaba mod nginum yo bam. Lada ki nongrep ki ong nginum treshu ban tre ban rep ban riang namar kane ke kam kabangile omdon burom shu te kabamod wat lada ngidon ki officer ki ba he kardan unum yo bam ban unum yo di lada u nongkap sniu o ong nga ngam sngo burom shu namar ba nga kap yagi sniu jongi brio tengan sange ban kap sniu baro ke perte kan yait kinram namar ke perte kan kalalong ka jaka jongi ri kalau namar ngilaban mudur lada ngimpin kuin yalade na ki sniu ki ba don kam ban pin bet ngim babru shu haka jingim jongi La shumudur lada omdon bruyo bansna jingsna ki barit ngimnum don shu ya kita lada shumudur lada omdon ki bruyo basna ya ki juti te nginum la ban yait ba hakane ka parte ka ba ngilei jinglei te malle ki kam ka balong ke ba kongsan haka jingim changi ka mindakas ni ka balang ka penkan mau ya barro ngidon kam ban shimkia ya ki kam ngimde ban ong o kane ke kam omdon kerdanshu kane ke jingtre kaba ngale kam don kerdanshu namar kibru ki ken po yanga hakane ke dor kai kan ban sajia ka perte kanum roishu ko himmen ko para mindakas ni ngidon kam ban duai kershan ya malle ki buryu ladade ki nombala ladade ki ba tre ki kam ki ba ngim buromshu ngid ka ban nang sautu makiru kilong kiba kongsan mak kiba penkui dia keper lese ki site ya ki tiar kiba ngim shimla ban mudur ban site kaba kile ya kata kam kidang yarap ya ka jingim jongi kidang te ya ka jingim jongi kidang penbiang ya ka jingim jongi bar kidang kindu burom yangi man pa iwe mangi ngide ban ong ngaru ngadon bindalang bante yang kene ka parte man pa iway ngide ben snow kordor ya lade ngaru ngadon binta ban yarap ya ki briu ha kene ka parte but habang istang ban sautu nginum keinpo yano but bin ban ngin kindiu burom iway pat but nginum jingai na mano na marba uta ulong ukun jongo baduk kata kalong ka kun jongo baduk but kita kimdon ki ing ki babiang kita ki bamdon ki jain ka babiang henre ngiburom ya man pa iway namar makiru kitre ya kaju ka jingtre ka ba oble ula tre ba ka parte kenyo ya ka dur ka dar ka babiang habangi sautu ya kane ko himmen ko para man pa iway saudong jongi kilongi bakardor hakama jongi banginum peit po yano henry ngin kershan markaliang kanamba ka parte kanyo shushu ya ka dur ka dar ka ba kam kuid ka ba kam ba kanamba ngin sa im kemen bad ngin im suk hakane ka parte hakane ka sungi ngiduai nagapinta kane ka jingai halo jongi banginang nginang ya kedup lang ya baru ki brio ki berdon hapadenge jinge babon jai idwai na gabinda jonkiru ba makiru kinio jingtre ki inga sen ki badu ngin kintiu buram yaki daga jingis bun jongo blai jisu be it ngis ngongu yeme na gabinda ka nega sngi ha ka ba mela ailat yangi ban ken mau u josu bakuit unang tre
rengkat bat ke jing tre ka bamelale nagabinda ban pinbiang ya ki inga sem Nazareth kerku kardo ya bahoro ki nong tre ha ke negasngi don ki nong tre bam don kam ki jam don ki nombala don ki brio ba bam biang ha ke kam ki jam chongi don bon ki brio ki baduk don bon ki brio basausi namar ki brio kim priang shu yaki haka imlang salang namar kim don kerdan shu kumpa don kerdan yaki vai jisu kerku yangi bangilong ki bas ngolem bat ngilong ki ba yakudub ivei pat namar barro mangi ngilong ki kon jame enyaro ya utrai jisu Christ ko himen ko para tongin playa ke jinge ke jungi nganget au blei pa badan bor barro unong tau ke bening bat ke kenjo bat hau Jesu Kristus pun pamarwe chung utrai chungi yau bala pun namen sim bakuit yau bala kan ke Maria te suti bala shale ben ko Pontius Pilatus la sanar pnayawu la yap la tep yawu ula kiasha ki bayap agasni ka balai la mi pat ki bayap ula keu shabening ushang shakamon blai upa badon bor barro nang ta benwan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam ngangit ho men sim bakuit ha ka balak catholic bakuit ha ka jinya zelo ki rikuit ha ka jimma ki pop ha ka jimmi pat ka do da ka jingim bam jikut amen Lai spa in your punriu. Lai spa in your punriu. Shimen bat shimen sin. O Jesu Christu trai. Ira me copa. La jenai upukawa. to ya duai ko himen ko para ba ka jinkinia jonga ba jumpi khallang ka ba priang hon hau blei upa ba don bor barro ko blei ko te me jonga jingi sne barro to peit ye jing tarwa jongi kibangi vanra hakama jome u kenrat hagasngi ken mau ya u joseph bakoi patos ngau sene banai baki jingai bangi tarwa kilong ke jingeda ya ki tu ki bakot karphat ye me da u kris utrai jongim amen utrai undon reng ka bat pim to ken tiu ya la ki donut to ngai ngu ya utrai u blei jongim dashisha kalong ka ba shong hok bat ka badei kadei ti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yeme ko ken rat ko pa ba khoi ko blei ba don bor bat bam jikut bat ban ai hame ya ka jingero ka badei hok ban pendon buram yame bat banai nam yame ha ka ne ka sngi ken mau jungu joseph ba koi namar ulong ubru ba hok ya uba mela ai kumukurim ha ka kami ba soti jungu blei Badu shakri bastard bad bahusiar ya uba melatung ban paid ban kami ya ki yinga sem jame ba unsuma suker kumupa ya ukun bala kamarwe jame utrai jangi o Jesu Christ ya ubala ponda ka jinka surni umensi imbakuit lemba u Christ ki angel ki aro ya ka burom jame ki hima ki demmane but ki bor ki kinyu hakama jame ka beneng but ki bor ki beneng but ki sarapim bala karko ki amane renka da ka jinkamen ngi karpadi me to ai ba ki sur jangido ki nia solang but ka junki kadbangi pen bana ha ka jingero basnge re Uba ko
ko para da ke jing riu ble tong inai ti aban le ke jing tre jongi ka bang ile man kas ngi haki inga sem jongi naga binda ban kin di borom ya ki inga sem ina ngai ti ro ya baro ke jing e jongi ba u men siem ba ko dun van hiar halor baro ke jing tre bangin dup ni kor ive pat bangin eat ive pat in kershan ive pat ha ka ne ka prate dashisha melong ba koit ka trai katamei jong ka jing koit barom namar ka tangi kar padya me to pen koit pen kandang ya kine ki jing tarwa jongi da ka ba pa ya umen siem jame kum ka umje halo jongi bakin kalalong yangi kamet bakas nam jongo trai jongi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ula pdiang ya ka jing shashita ula shim ya upu badda ka ba aingu yame ula kdia yavu badula ai halage sinran u ong to shim bat bamna ka ne pi baro namar ka ne kalong ka medjanga ya ka ba naiti naga benda jumpi Hakaju ke rekomendale le bam ula shim yaga kuri badda ka ba ingu biang yame ula ayaka halage senran u ong to shim bat dina ka ne pi barro namar ka ne ka long ka kuri janga snam jonga jutang batte mai bad bam jekut ya ka ben pen me naga benda jambi ba naga benda ki babon naga benda ka jing map yaki pop to le ya ka ne ban kan mau ya ngam ko snam ba kardor jengu Chris to pen kui yangi to pen kui ya ka men siam hadim pen kui to pen kui pen kia iki bapang gi bashita ya da yangi na ubamen kajimaya John kajinge Kajasin bagi bangyure rubu bagi dirakane kakuri ngipendra kajing yap jong mikutai tadardu menwang namar kata ngi ke ba penmenda ya ka jingia bar ka jimmi pha jongu ngi tarwa hame go tra ya upo janga jingim bar ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwaidem namar melanyu yangi ki ba bit ban ya ha kama jamme bar ban shakriya me da ka bas ngi varit ngi kar par ya me bangi ki ba yo benda ha ka met bar ka snam ukris ngin long ki bela penyat li ka we da omen sim bakoi to ken mau go traya ka balang jamme ka bala priang hasatala ka parte pat pen jana ya ka ha ka jingir rengat badu Francis pa ba koi jangi wilpat marwen bishop jangi pat bar ke lingdo bat kiriniam to ken mau lemro ke himmen ke para shinrang bat kende ke bala yoti ada ka ba kermen ya ka jimmi pat bat ya bar ke bala klad no ha ka jingi sune jamme to pdiang ya ki sha ka jing shai ka koma jamme to isune yangi bar ngi karpa dia me Parengkhat bat kamaria te soti bakui ka kami jongo belai. U Josu bakudo korem janga ki apostol bakui u Francis de Sales bakui bat baru ki rikui ki bela pens ngabaya me pateng la pateng. Ngin long ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jikut bat bangini ro bat pindon boram ye me da ukon jamme u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kallam hamayu blayu pa badon bor haka jingelong kawe jungamen sim bakuin barro kaburam bat ka jingero jinom la jinom Amen. ko himen ko para tong induwai na kabinda ke jingdumu ba per ka jangi induwai na kabira baro ki nong tre papun haka parte baro kawe haka ri India hapadeng jangi haka balang baro kawe babaro kinyo jinga eke jingar ku halo jangi bakinom do jingar men
bakinio iki kam ge jam bakinio ke jing tre ben kershan ya ki inga sem ben kershan ya ki longing long sem jongki bat kumjuri ki kon gikti baro ke bapule kumjuro ya ka imlang salang lemba ke jing kloi jongki ben tre kano ka kam ni duairu nagabinda kani uni ubanai babaru ki kristan ki long kam shir hem shishu ben shim kiai ke jing duai rosary ni duai nagabinda ka jimpen kare ya kasngi borom Pentecost duairu nagabinda ka program ka bangadon ha ka silcha nagabinda ki kon kasi ha ki parish baper ba ka bor jisu kanang trekam ka bang elap na do la shai kasngi ya ki kon kasi ha silcha kopa jongim ba ha bening ka long ka bakui ka kerteng jome kanwan ga hima jome ka long ka mon jome ha kendo kumba ha bening to ai ngiminda ka jimbam jongi ka ba hala kasngi Badomap ingi gerengkang jungi, kumbangi rungi map ikabelis niu yangi, badua tilam yangi shaga jimpen shoy, henrei tapalait ingi nakabas siniu. Tapalait yangi karpat kotrai nagi jing siniu barro, haga jing spoon jamme, tai jing suk jing sign hagis ngi jungi, knambang daka jingerap ka jingis ne jamme, ngilait barobona ka pop, baninyo jingedana ka jing jinjar barro. Kadbang idangap kemilin tiaga jing karamen bakui, but ka jingwan pa jungunom penim jungi u Jesu Christ. Kotrai Jesu Christ, may ubala ong haki apostol jamme, ka jing suk ngay happy, ka jing suk junga nga ay happy. What pedigi pop jungi, Henry aga jingay junga balang jamme, but haga jing spoon jamme, tai hakai aga jing suk, but ka jingyatali kaway kat kum gamon jamme, mame uba im bada basensha, junom la junom. Ka jing sukotrai kandon barabor rengka bat pim, dapta ka jingi du Christ, tongin yaing markalia. Hakami kun lambro jonga play. Hakami baked no ka pop jonga partay. Sukito ke bala kort jonga jinga vai jonga kun lambro. Kamet margas nam jonga Christ landri shaka jinga tamchuk.
ablego pa, ablego kon, ablego bensim bakoi, isnongo yame, ngiro yame, nagabindaga jingir spon jame, hakama melapsa yangi, da upo na beneng, da kamet magasnam jungo kon jame, ko jisubayi, karko kardo yangi bay hakane gaskrlipma, kadang ilayo pediang yame hakadonu hakaben siam jangi, pengantang yangi, pengantang yaman lagi jing tumo jangi, pengantang yaman lagi jingang nur jangi, pengantang ya kamet kapar jangi, pengantang ya ki inga sem jangi, pengantang ya ki bapang ke bashitam, pengantang yaman lagi nangtre, ke batre habon jai ki kam, ai ba ka jing kroi jangi bantre kano ka kam, kalonga ba seizo na ka benda ki inga sem jangi, kendi buram yaman lagi nangtre, lemba ka jinga sai lem jango Joseph bakuda nangtre. But ki Jisu karko ya ki barro, ya ki baduk batoy, ki bamdon lat ke lindi ben sa bat karshan ya ki kon ki tige jangi, Jisu ya ki baduk ki basa ha ki ingtrem, karko ya ki penslay ya ki pengantang ya ki barro, babaro ki niyo ya ki lat ke lindi, ben im katkum ka mon jame, shimdi pura ya ki ko Jisu, yalam lindi ya ki ko Jisu, kadup ya ki ko Jisu, hagene ka sni buram jangi nangtre barro, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To nginia tuwai. Endalapsa yangi daki jimbam bashngiam na bening ngi karpadrit yame gotrai ba dak bapun hala ki donut yagi saki jonga jingi jame katkum ga nuksa jongu Joseph bakuit ngin yai min doi na uso jonga jingsuk baklem kud da ukres utrai jongim utrai undon reng ka bat pim blay badon bor baron karku yapi uppa barukun baru men sim bakuit ya lesuk ban penbana ya ka kubar babha jongka jimmi pa jongu Chris hallelujah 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 hallelujah. Nomor kentai pusang. En jag rör jag drar Jesus Kristus.